Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Khasi Students Union Ri Muliang Circle ha ryngkat lang bad ka KSU West Khasi Hills District ki la pynlong ïa ka jingïalang ban pynpaw ïa ka jingbynñiaw halor ka jingrakhe ka sorkar jylla ïa ka jingdap 50 snem ka jingïoh jylla namar ka jingbym pat lah satia ban ïa pynbeit noh ïa u pud u sam. Ïa kane ka jingïalang la pynlong harud ka surok bah Nongstoiñ Riangdo, ha lad jong ka surok ban leit sha ka thaiñ Langpih, ha ryngkat ki banner kiba la pynpaw ïa kiba bun ki kyntien halor ka jingpynsah teng ka sorkar ïa u pud u sam haduh mynta. Ki nongkren ha kane ka sngi ki la pynpaw da kaba ong ba ka jingrakhe ka sorkar ïa ka jingdap 50 snem ka jingïoh jylla ba pura ka long kumba khawai khlem pat dep shna ïa ka ïing. Meeting kiba pher bapher, ki pynshoh bieit, ki pynïap bieit na bynta ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei baroh. Te ko sorkar, ka kyrwoh kaba shai na ka liang jong ngi kum ka Ri Muliang Circle KSU, ngim hun ïa kane ka jingleh ka jong phi ha ka jingshisha. Lada jin ba phi ka sorkar phi pynïoh shuwa ïa u pud u sam kumba ka jaitbynriew ka jong ngi ka kwah, jin ba ngi iwei pa iwei baroh ngi shim ïa ka jingïakmen lang bad phi ha kane ka sngi kaba mynta. Hynrei ngi sngew sahnud bad ngi sngew ñiaw mynsiem na ka liang jong ngi kum ki khun samla, haba baroh shi katta ngi ap khmih lynti, hynrei khlem u pud u sam uba biang phi shim ïa ka jingrakhe dap 50 snem ka jong phi. Bad kumjuh ruh na ka liang jong ngi kum ka seng ha kane ka kynti kaba mynta, ngim lah shuh ban shu sngap, ngim lah shuh ban shu peit haba ngi phai sha ka mynnor kaba la leit noh baroh, ïa kaba ki briew ki jong ngi ki shah ñion beiñ, ïa kaba ki briew ki jong ngi ki shah siat ïap. Kawei ka jingkylli kaba nga phah sha ka sorkar na ka liang jong ngi kum ka Ri Muliang Circle, sa katno ngut ki samla jong ka jaitbynriew kaba phi dang kwah ban ïohi ïa ka jingkyllon ïap na bynta u pud u sam? Bad ha kajuh ka por na ka liang jong nga kum u nongïalam jong ka Ri Muliang Circle, nga kren da kaba shai sha ka sorkar ba na ka liang jong ngi kum ki samla ngi la shim da kawei ka rai nangne shakhmat. Kane ka dei tang ka jingïakhih kaba jai jai na ka liang ka jong ngi ban pynsngew sha phi ka sorkar ba phi dei ban pynbeit noh mardor ïa u pud u sam. Lym kumta, lada ka jingthok ka jingshukor bad ka jinglong mutlop ka jong phi kan ïaineh kumne, ngim banse ban hiar biang nangne kham sharum ban pyni ïa la ka jong ka bor ba ngi kum ki khun samla ngim tieng bad ngim reit. Phi lah ban pyntieng ïa ngi ha ki rukom kiba biang ba biang, hynrei kita ki jingpyntieng ki jong phi ki lah ban long ki jingpynskuiñ bad ki nang skuiñ na bynta ka mynsiem shlur jong ngi ki khun samla jong ka Ri Muliang Circle. Bad kumjuh ruh nga kynmaw ha kine ki sngi kiba la leit noh, phi la pyrshang ban pynthame ïa ngi u paidbah jong ka thaiñ ka dong hi baroh kawei ba phi kular ba phin pynbeit noh ïa u pud u sam ryngkat ka jingdon lang jong Conrad K Sangma, uba dei u Chief Minister ba don burom jong ngi, bad kumjuh ruh u Chief Minister jong ka Assam. Bad ha kato ka sngi ngi nang mut ba ka jingpynbeit ka jong phi kan long ka lynti kaba beit, khlem da buh ka jingshukor lane khlem ka jingbuhrieh. Hynrei ka paw shai ha kane ka sngi kaba mynta ba ka dei tang ka jingthok bad ka jingshukor ka jong phi ïa kaba kam poi shaei shaei ha kane ka por kaba mynta. Te na ka liang jong ngi kum ka seng, kam kut tang hangne ka jingïakhih, kam kut tang hangne, hynrei nangne shakhmat phin sa ïohi ïa ka jingïakhih kaba jur. Bad ngin hiar nangne, bad lada jia ba kan don ka jingïaumsnam, lada jia ba kan don kano kano ka jingwoh ka jingwit na ka liang jong phi ka sorkar, phi dei ban shim ïa la ka jong ka jingkitkhlieh. Hynrei kaei ka daw ki para samla kaba la pynlong ïa ngi ba ngi hap ban rakhe ïa kane ka sngi kaba kyrpang jong ka jylla ha surok bad ha madan kumne? Ka daw ba hi ka long ba ka jylla ka jong ngi ka ïoh ïa kata ka nam, kata ka burom kum kawei na ki jylla kaba pura, hynrei kaba sngewsih pat ka long ba kam don satia u pud u sam. Nga sngew ban ong ba ka jylla Meghalaya ka la rangbah ha ka rta bad ha ka jinglong ka jong ka, hynrei kaba sngewsih pat ka long ba ïa ka, haba ïadei bad u pud u sam, ym pat kha satia, wat la ka jylla ka la rangbah. Te ka shong ha ngi kum ki nongshong shnong, ka shong ha ngi kum ki dkhot jong ka jaitbynriew, la ngin kynhoi, ngin risa, ne ngin ïam pangnud ha kaba ïadei bad kane ka mat. Ka jylla jong ngi la pynïeng khlem ki mawkhrum kiba skhem kiban kyrshan ïa ka. Bad ka dei na kane ka daw ba ngi shah thombor, ngi shah ïuhroit, bad ngi shah khlun ïa ki jaka ha man la ki por bad ha man la ki sngi. Ki 50 tylli ki snem ki la ïaid ha kaba ka jaitbynriew ka jong ngi hapoh jong ka jylla Meghalaya ka ïaid lyngba kiba bun ki ding pyngkiang, ka ïaid lyngba kiba bun ki khohruh khohram, bad ka ïaid lyngba kiba bun ki jingeh. Ha kaba ki don ki khep ba la hap ban jaw ummat, ki don ki khep ba la hap ban jaw snam. Bad kine ki jingjia bunsien nga kwah ban pynpaw shai, ban kren shai ba ka jia ïa u duk u suk, ïa u kup shiliang u sem shiliang uba don ha ki khappud, uba long u ding kper uba ïeng skhem na ka bynta ban pynsuk pynsaiñ ïa kita baroh kiba don hapdeng jong ki. Kum ki samla, nga sngew ban ong ba ngim lah ban peit bad ngim lah ban hun satia lada kane ka jingthew kaba noh shiliang, ka trai jur kaba noh shiliang ka jia bad ka long ha ka jylla ka jong ngi kumne kumba ka long mynta. Bunsien ki paidbah ki dei tang ki langkñia ki jong no re. Bunsien ki paidbah ki shah pynbieit. Bunsien ki paidbah ki shah shukor, ki shah thok. Mynta la 50 tylli ki snem ngi la ïoh ïa la ka jong ka jylla, hynrei ha kaba ïadei bad u pud u sam, ha man la ki issue jong ki, ha ki issue election, ngi ju ïohi bad ngi ju ïohsngew ba ka mih beit kane ka kyntien haba ïadei u pud u sam. Te ki 10 tylli ki sorkar kiba la synshar ïa ka sorkar Meghalaya ki dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh kumno ki kular bad kaei kaba ki la leh haba ki kular ïa ki paidbah. Nga sngew ruh ban ong ba ki paidbah hadien nangne to ngin long kiba stad bad kiba shemphang ha kaba ngin phah ïa ki nongmihkhmat ka jong ngi. Ngim dei satia ban phah ïa kita ki nongmihkhmat kiban shu mih sa tang ka khmat hi, hynrei ka shyntur kim don. Bad khamtam eh ka jabieng ka jong ki kam kot satia ban leh kumta. Ha kane ka sngi nga sngew ban ong bad nga sngew ban pynkynmaw ba ngin ïai pyrto bad ngin ïai kynmaw burom na ka bynta ki rangkynsai kiba la mih shakhmat ban ïakhun na ka bynta ban dawa ïa ka Hill State ha ki snem kiba mynshuwa, kiba lah ban long ki kpa tymmen ki jong ngi, ki lah ban long ki kmie tymmen bad ki kñi ki jong ngi ruh bad kumta ter ter. Bad nga sngew ruh ban pynpaw hangne, ban ïathuh lang ha phi hangne ba kiba bun na pdeng kum kita ki riew rangbah, ki rangkynsai ba ka jaitbynriew ka la pynmih, ki la kylla khrew, ki la kylla ana, ki la kylla dkoh bad kiba bun ki jingduna ka dkhot met bad wat ha ka bor ka jabieng jong ki ruh. Bad ka daw ka dei namar ba ki shah pynshitom, namar ba ki ïakhun bad ki dawa na ka bynta ka jylla Hill State. Kaba la ngi kum ki nonghiar pateng ngi ïoh bad ngi ïoh jingmyntoi bad ngi im suk kumne, ka dei namar ka jingjaw snam ka jong ki, ka dei namar ka jingïaleh ka jong ki, namar ka jingïakhun ka jong ki. Bad nga sngew ruh ban ong ba kum ki samla ngim dei satia ban klet ïa ka mynsiem len lade jong ki, ïa ka mynsiem khynduh ka jong ki, bad ïa ka mynsiem jong ka jingaiti lut jong ki. Ha kaba kim pyrkhat satia tang na ka bynta ka malade, kim pyrkhat satia na ka bynta ka myntoi shimet, hynrei ki ïohi ïa kaba sha jngai bad ïa ka jingkyrkhu ïa ki longdien. Namar kata nga sngew ban ong ha kane ka por ba kum ki samla bad kum ki dkhot jong ka KSU baroh kawei, ba to ngin ïoh bad ngin don hapoh jong ngi ïa kane ka mynsiem ha kaba ngin shakri la ka long ha kano kano ka bynta ïa ka jaitbynriew, ngin shakri da ka mynsiem, da kaba aiti lut kumba ki longshuwa ki la pyni bad ki la ïalam lynti ïa ngi.